ngay khub le yapi hagane kapor yapi ki bapet min step ne min sngi da miet ngam tip nrenga ai khub le yapi namarba pi fla click ine ke channel bat ya ka fidon ya ke jing thrang ya ka jing angnot ban snap ya ka tien ke jong blai ban ngai aba fidon ya ke jing thrang bat ya ke jing sliang nakamanta ban yo snow ka tien ke jong blai ka long thik ubreu uba klan ubreu uba kot utngan ya ka ja utngan ya ka do utngan ya ka bam ka di ki breu ki ba klan ki breu ki ba kot ki klan bagi tangan ya kata banganget mapiru namar ba fi klan ha ka bagan jaman sim tadeng ta fi terang hir ya ka ne ka dot ka bagan jaman sim ka dot ka basngor ka jong blai ka bolong ka ne ka ktien ka jong blai kan banganget ngaba fi tangan bad ha ba fi sliang fi wan utrai udan ka bam ban ai fi bangai ene ka sngi fi yor ne ka bam no trai ya ka bagan long ka jingkar khu ya ka jing em ka jong fi banganget utrai jungi jukerdo tadeng ta haba ulong ubam jukerdo un happy ya kata ka jingbam kombo David wong utrai junga ulong nong aplang brot junga ngan kerdo badeng ta un pentia fi ke jaka plang ki bejerngam ki don kita ki plang ba finyo ban bam ba finyo ban thia hang taru bat ki don ru kita ki wa ki ba jai ka ba finyo ban di tadeng ta fio ban bam nagaktien ka jong blai ba fio ban di ru no men sim jong blai naga negaktien ya ka ba finyo ya ka ta jing im ka ba aram ka jing im ka ba sup ka jing im ka ba biang lut na dong shadong ba nga nget ha ka ne ka sngi ka na long ka jing kar khu ka ne ka jing hikai ba ka jing hikai ka ne ka sngi ka long ba habangi pet ya ka jing im ka jungi wei pi wei ngim dan jing ya per ba utu breu bla le bakla ha ka madan ni le football ubreu bla bakla ne bla pen ken yagi an uyo ya ka kat uyo ya ka red card mau shabe snan na gamadan namar ba ula pen ken yagi tiki an yagi tiki rule jong kata ka jingele kai le se ula khamle teng e le se ula kum yu ubreu ne le se usho ubreu ne ula le tam yagi taki rukom ya ka ba udai ban le ula le tam ya kata de heng ta ula shabe no ne kala shabe no na kata kam madan ya le kai namar balapan ken ya kita ki rule ki an bakata ka dik jinglong ka ba shisha ha ka jing im ka ba kan jaman sim ka jong iru babaro langi pet na ka ktien ka jong blengi i bo breu bo yo red card ning kong e udai u adam bat ka im kila shabe na ka kper eden kila shabe na ka jaka ka ba u bleu dan nagtaka jaka jong ka jingsuk nagtaka jaka jong ka jingkemen balai kadaw kolong namarba kilapan ken ya ka an ka jong blai kilapan ken ya ka ktien ka jong blai ublai uong iki pilaban bam na kita ki so na unu ding baro kabadan nagtaka per nri naw taw ding jong ka jingtip ya ka ba ba di ka basniyo pim day ban bam ublai ai tang ka ta ka wei ka an tang kata kawai ka hukum ya kini ki arngot rai tang ya kata kawai ru ki khamla panbat ki pen ken ya kata ka hukum bar ka ei ka bajja ki yo e ka red card ba do blai ube no asnan ki na kata ka kper bar ka jingtim kalawan ha ka jingim ka jongki na mar ka babel ka ong ublai ula dap ong na basdang hi ong la hi bam no so jong ka jingtip ya ka ba bar ka basneo shisha da ka ba yap pin yap shisha hanrai kila yo kat kata ka jing batai ru henrei ki kum ngop haga jing pen ngop ka jong soitan haga jing pen shoy ka jing syukor ka jong ubat kumta ka ei ka baki ki yo kadai ka punishment berki yo ken ba ublai uong ya ka ne ka wai balada pipi pen ken shisha fin yap da ka bayap shisha bar ublai u et palat yaki henrei umla ban bu sa yaki hangta namar ma ulong ubakoi ubakoi umla ban yat lang bat kita ki bom khoi tadaw ha ban weng no yaki nakata ka jaka lapan ya klat no ken ya kata ka jinga dai ukon man riu baru blai nong bu nong thao baru ha bau briu jingai no blai ka iga baja ka babel ki thu ingi baga jing tim kalawan ha ga jing im ga jong briu baga babel ka ong Genesis kan long ka balai khot khan riu ka ong But haga daga briu la ong daga ba penroi ngan penroi ga jing pang jong pa but haga jing seng khon jong pa haga jing shitom pan kha ki khon baga jing kwa jong pa kan long shau tanga jong pa but un sun shar halor jong pa
Baru Adam loong namar ba mela syashkor ke ketien ke tengah jong me. Ba mela bam nau tau dieng. Yo bangala adong ya me. Daka baong menom bam na u. Ya ka kendau latim daka benta jong me. Daka jing sitom men bam. Naga baro kisngi kerta jong me. Kan pen mi shulut ya kisya bat kisya keng ya me. Ban men bam ya ujur kalengka. Daga jing sep ka khamat jong me men bam ya lau kupu. Hado ba men na paidien pat syaka kendau. Namar nakala shim ya me. Namar na kendau met melong. Bat syaka dau met men dai pai pat. Kata ka dai kebau trai Ukren. Ba sisien ba ublay Ukren. Kalong si siya gumta. Kadon ka jing penya klat ap deng ubriyo bat ublay. Ka jing tim kalawan ha ubriyo. Namar baloyo red card tanggawi ka daw. Ba ula ngap ya ka ketien. Ka im ka ngap ya ka ketien ka jong busany. Ketien ka jong soitan. Bat u Adam usngap ya ka ketien jong ka ni ka tengah. Tadahing ta baro kila syabe. Badahing ta habang apet. Ya ka jing im jukini nang ta ter kila mi kita ki kon menriyo. Na ka ni ka pateng ka jong Adam bat ka im. Bat baro ngi mi nau tau sembay. Bat baro ngi day ki bala syakan tay. Henry ublay. Da ka jingit ba ka jong u. Hoi. Ula sngausi haba kaladon ka jing penya klat. Baru haban tau ka lat kelentipat. Banuan lambiang yakipat syaladihi. Tadi ta ka babel ka ong ba ublay ula pa lo jong ukon jong u. Baru ublay upa lo jong ukon jong u. Jesus Christ banwan siya ka ni ka pertay. Om ban penrem ya ka pertay. Hinray ban penim ya ka pertay da u. Yonis long balay dekat bakat nyaw ka kren ya kata. Kat riw ka ong na ba ublay uit kata katay ka pertay. Uit palat yangi. Kat bol IT no ukon ba kamarway bo. Ay bangit hau unam jat show. Unam jat show. Kamu uladap jat. Tading ta namar balangit unam jat show. Lanu ru. Menray unyo ka jingim ka babam jukot. Tading ta ka ketien ka jong blay. Ka kren syai ba ublay upa lo jong kon. Om ban penrem ya ka pertay. Henry ban pen im ya ka pertay da u. Mangada sungu tenat ya ka ni ka benta. Mangada sungu ichi syai utray hadok kata-kata. Bahabawan siya ni ka pertay. Khlem wan ban penrem yangi ki blarem. Umday bo wan sa sisien ban ay sakaway pat ka red card. Namar ngiladap yo lupay ka red card. Ngiladap penyaklat ngim don syu ka benta bat ublay ladap be ingi na kata. Ka jingdon ka jong ublay. Henry ublay habu wan sini ka pertay om syu. Buun ay ngi ya kata ka red card. Henry pen banu ay ngi ya ka green card. Red card ka bamot la syabe. Henry green card wan ban pediang biang yangi. Ba umla ban syu pediang kumto wahab ban ay hangi. Ya kata ka jingim ban ay umday busyu ay Henry wahaban siyo da ka dor ka barem. Makata ka dor ka day ka jingyap ka jong ka ding pana. Kata ka day ka jing ka jong blay. Ujisul da wan siya ka pertay ban penrem yang ngiem ngim dan hok hiru ban penkesan namar ngi day gibla rem. Ngila yo eta ka red card. Bala daw tim utla ngi la daw bread ngi shudu jok ru udon every right. He has every right. Ray Khlem wan ban bread ngi shudu jok. Khlem wan ban penrem ngi. Khlem wan ban penshitam ngi. Khlem wan ban tim ban talala ne ban ay ka jingyap ray wan siya ka nega pertay. Ban shim ya ka jing tim ka jongi holiday. Ban shim ya ka taka pop ka jongi holiday. Ban shim wat ya taka jingyap ka jongi holiday. Ya ka taka jing penrem ka jongi ushim baru ba no holiday. Daga ba usya ya kata hagading pna. Baru da saanar ya kata. Baru haban yap hagading pna. Kenang bangin yo banim. Kata ka diga jingi ka jong blay. Baru blay umju bishar yangi ki bla yo red card. Habang nga pyrkhat siya pang blay. Utip lut na dong siya dong. Ujisu utip lut na dong siya dong. Pagkababal ka ong hang ni. Dadang nga puli. No yonis ni kalanong balay. Nasungot tanat bahaw. Try utip lut eh. Iki baro. Lanong balay dikot arsaw ka ong. Hanray ujisu umshim la shanya. Yaladi haki na ba uhi uito yaki baro. But dadan kam ba unu unpla siya pang ubriyo na ba uhi ulatip yaka ay kabaladon ha ubriyo. Kaksin jong blay kaya to ingihang ni ba ujisu utip lut yaka ay kabadon ha ubriyo. Tanaying tawal ulatip makana nre uklamwan ban penrem yaki briyo. Pitip ujisu utip detail bahay ka jim ka jongi. Utip lut yaka ay kabangingile. But iki pop baro ka bangingile utip lut na dong sidong. Bel kamao kitin ka jong blay gani ka pon na Hebrew nong basaw ka dekot ka ba katlay ka ongkum ni.
But don ke jing thao ba Khlem pao ha khmat jong u henry ki aka baro ki long linkhut but ki ba pao persha ha ki khmat jong u but uba ngia don kam ka ktien ke jong blai ka don ke aka ru kabala ban ri na ka khmat ke jong blai u blai wi i ka ta ka shapo ke jongi u i ka ta ka shabar ke jongi u tiplut na dong shadong very detail u tiplut na dong shadong hanrai wat la kata shim lawan ban penrem yangi nasungu i habanga pyrkhat utrai lada udai ban penrem ula ban penrem mar u tiplut na dong shadong haga jaka ban kentai hanrai u pediang penban u ai de ke green card tadai hing ta habanga pet ke jinglong ke jong blai ka ai men sim ye ke jingim ke jongi balda bishar yang ngai ngan rem menta Aduh bishar ke jim ke jungi ngin rem mentah hanre u Khlem wan ban bishar ban penrem yangi. Hanre wan wala do tip detail na dong shadong hanre wan ban it yangi. Bad da ke jigit ke jung u ban penkalai ke jim ke jungi. Na ke jing yap sha ke jing im. Na ke jing tim sha ke ta ke jing kerku. Na ke ta ke pop sha ke ta ke hong. But wan ban ai ye ke jing im ke batmai ke jim ke jungi da ke ba ule ye ke ta da ke jing it. Badai ta habang inu jori blai ba ga jing im jungi kum ki brio tadai ta ngi haban im shisha kum ba utrai ulong namar ngi kum ki brio teng teng im da tip than ye ki brio ringi stang ban bishare ki ngi tip tang khandiat ngi stang ban bishare ki da ka bangi ong da ka ne ka tai ban stang ban penrem ri ki brio na sngo ba ngi haban yo ene ka jinglong ga jong blai bangim de ban ai red card ye no lane bangin krens new ye no lane bangin kentat ye no namar bo blai uba hok u blai bom don ka jing tho bria uba biang na dong shadong uba tip na dong shadong kat ma u shim lawan ban kentat yangi tingi de ki ye ka bangin kentat ye ki brio asngo ba ka de yangi tang ban shu it be ye ki brio ban pediang ki kum ba ki long ba da ka jing it ka bangi ngi yo no blai Bapa ka jing it ka don hangi da kata ka jing it ngin ai shaki ba kata ka jing it hi kan pen kalai ka jim ka jongki ngi haban ai ka second chance kumbo blay ude blay jong ka second chance u blay u ai lat ingi sa shi sien ban kala ban pai baru ai lat ingi ka de yangi ro bangin ai lat yagi brio bakin pai show try da ka bangi ai da ka jing it da ka bangin pen rem yaki da ka bangin gentat yaki da ka bangin penyaklat no kata ka jinge dai na ki hinre nga snow kumbau try u it yanga bat yipi kumbau try u ai ngi ka lat sa chi sien pat nga snow ngi dai ban ai ru ka lat yaki bre kin pai byang show try ladang ngi dai bre ki bla tip yu try ladang ngi dai ki bre ki ba la it yu try to ai ba ka jinge ki jong try ka do not ka jongi katai kan long ka bor ngi bangin it wat yi kita ken ki bla yoret kat namar mangiru ngi de ki bla yoret kat tadeng ta kumu trai la pen emingi to ai ba mangiru ngin it da kata ka ju jing it ki jong trai ya ka bangin pen pai ki ba bon ki men siem shau Jesus Christ compare ubriu umani blai thau ne umani ksut ne ude ubriu ba kumno ba le ben ne ba he tim si ne ba sarong ba thala kam de yengi ban jat shaki Mereka day yangi ban it yaki ban ai ki yaga second chance telada kim tre yaga tate kombo polu ong ngamdan shu ka benta ban ajing ken yaga snam ga jongki tadeng ta lada kim tre ta ka shong haki kam day yangi ban bishare ki mar de pat u play ban bishare ki namar ngim day ban bishare ki brio ngiftep ngin bishar yaki angel ong ka ktien ga jong play ta ka day ta ngai utrai un ai ngi ka bor ka ne ka sngi tadeng ta habangi la yo red card men shwa o blay la shpdiang la ka pdiang yangi da ka jingai ai ka jongu tadeng ta ki pri ko blay yo red card ngim dei ban kan tat yaki rei ka sngo bangi represent you blay ka ne ka prathai idi kita ki nong kit tin sim ki jong trai ki representative ki nong mi khmat ki jongu bat kumbo blay ulong to ai ba mangiru ngin long ya ka bangin ai lat yaki brio bikin one show trai Mdeban isi, mdeban kran ben, mdeban nyaw ben, mdeban kan tat yaki. Ngay tran kar ko yingi hega nega sngi. Lase dona preng jong pi hega nega por. Ba fi kan tat lase, yanore.
Fila akum keren ben yanore. Fila akum ai red card yanore. Makwa ban ong fi kene kasi ubleun ai fi ta gabor. Ba fila ban it. Jisu ong kata fin it you try bo blay jong me. Daga tonot daga mensim daga jingmot daga bor barok ba fin it ru. Yeki paramarjan jong fi kumba fi it yalade. Ngatip him isi yalade fi it yalade but kumba fi it yalade. Kumba blay ru la it fi kum ta ka day fi ban it. Yagita ki paramarjan ki jong fi. Yek ai ba fila ban le. Lada ka day fi ban ai ga gospel fi day ban sami ga gospel. Balada fi day ban duai nam ta chonki. Bakin yo pediang shisha ya jisu ha ka jing im ka chonki. Kumba fila yo pediang ai ru ong ka tien ka chong play. Ini duai ka ni ka por ka bamenta. Trabi it nga ai ngo yeme yani ka khubor. Meu blay shisha bula de ban kan tat yangi bula de ban be no yangi bula de ban pen rem yangi shabam chukut rei mem shimla le ta go try hen rei mela wan shakani ka perthai ya ka ba mela ipad yangi ya ka ta kalat sashi sien pat mela ai yangi ka kabu ablay bangin pai pat shame ba try nga aingo ba mela kta yangi ba try ha ni ka por ko kunat me kta igi ba bon pat lang. Ba try ba makiru kin long kumba meme long. Ba try ba num kin tat yeno lena ba num nyo ben yeno lene ko try ban isi yeno le ban tim ban tlai yeno henry ban eat ko try daga jing eat blay ke jome daga jing eat ke jome sim ba ko ya ka ba kin ki kon ke jome kin yo eta ka bor ban long ka jing shai ba kin long shi sha kita kin nong kit tin sim ki jome ko try ha ne ka perteng duai daga ko fi ba kong pidon ya kata ka thong ya bau blay la bu ka jing im ka jong phi ula bu ula eat ya phi kum ta ka dei fi ban shu eat bet duai nga kar ko ka teng ka jong jisu amen but amen try ai bor fi ha fi nang la ban eat ki para marjan jong phi kum phi eat ya la di ba ngai try nang kar ko fi unang pan sle fi ba fi nang la ban ya chi sha ta kalenti kum bau try ula ya kum ta kwa ya phiru ba phin ya ka ta ka jo kalenti Trying to koi fing and say, Shamba, bless you, amen.